Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka nehusu, nehuta, KSU nehu unit, ki non-teaching staff, hak khat atrik la lingkot ki lalit benu kendo yu menteri ketanat puliputi ke sorkar jela ubalak mendrembui, ban pensngo hui ke jing ke badan hapo nehu, namar boomdan ki khli ban pej ne ban penyat yu ke nehu. U Profesor Lakhon Kma Presiden Nehuta habakran syikilat patai kubor udaong, bementa nehu omdan VC, omdan Pro VC, omdan Registrar, omdan Finance Officer, kumtal raja ia hapo nehu omtip menu ban bakli. Ule thu ba Pro Vice Chancellor ru ula ia kakam, hendai uklam thong wat yu register ru shwab un ia kakam, dak baong magajing ia jong ui kakam de se kadai namar gajing tuklar u VC, u Profesor Prabha Shankar Shukla. Ula ongru ba omtip balai baka ministry ka sngap jar habede ba UVC dak ba ong kimtip ya kadaw yole se kam kwa ban weng yu kum UVC kum juru ula ong baki nong trai hapo ni hu kimpat yo tulop hadu menta namar ba omdan ban pet ban khmi ya kapisa ban siu tulop yaki kum ta ula ong baka ni ka shimjing e bha ya ka skul ba yo kan sami ka chinya khi namar bam yo tulop Anaka liang ka nihusu KSU nihu unit ka nihunsa tim nihu non teaching staff ka nihu teachers association nihu tindu yo Minister of Education ba lakman boy ban pempa ka jing pangi lab mentah hapo nihu namar hapo nihu ngimdon VC ngimdon Pro VC ngimdon Registrar ngimdon Finance Officer tamad mentah ngila dong umdan khri hapo nihu tamad jai ente ko university nimtip manoban bakli man pesno ya kata ngiwan ini ba in shimkha ya kene kam khamtam bangi ladun kam u acting VC hapo ka campus ladam de acting VC ru e PVC tura e hapan sini hapo ka campus ban tre ka kam jong VC namar ka kum ka statute jongi kaum ada don VC u Pro VC lene ka Pro VC de ban tre ya ka kam jong VC indren kumbangi lai i family marak di provinsi jongka tura campus impen pau ka jing smo kwa jong i pen wan hang ni hapo headquarter menteri ka kam jong visi kata ka wara jing ini nomor ka statute ko ambek lada mundong visi provinsi beden tre kam ka kam de menteri ka kam visi tamu lada i shim kumbalong provinsi mai imla ban kentat yang ni ka kam kum provinsi hapo ka headquarter namai hap trehi ka kam jemu VC nomor VC umdang hapo station la South Spa arko arsni tek ngi kwa ya kata ban pusno hoi ka kham kongsan e bangi pusno ba ideban shimkhya ya kane ka kam ko ni hu nomor filai na do tigi na do usne marja pusa November rodar jing ya khi ki kna jing ya sha thangan nang ta ka jing huri ura hapo ni hu hadu mentayo shukla ki patweng hakjo kapor ka inquiry committee ka report ru ka ni pada penah ki haki pajbang ngimtip kai ka outcome jong kata ka inquiry committee ya kata ru ngila kerpa di minister ba lada kalong in shimkha ba ka Ministry of Education Government of India ban pelait no ya kata ka report pengintip kai ka dan kata ka report ba hakjo kapor ban weng sendon yo Profesor P. Shukla kumu VC jong ka nihu namar mentale la South Spa ko arsni umdan hapo headquarter umdan hapo ka pot usam jong ka Meghalaya tangba udang shim tulap thik pothik ka penpau ba ka de ka jimput sap ya ka pisa jong gi paiba namar ka kam jong u tre hi gi PVC hapo Shillong shwabagun resign but PVC tura hindai ishim ba ya ka tulap kumu VC klam da don hapo ka pot usam jong Meghalaya ngimte bole ka ministry ka sngap jar lese kam kwa ban shim action lene kam kwa ban wengi ngimte ka ga daw ngai ni kum ki nahikai kum ki non teaching staff kum ki student kum ki non functional jang ne ka jala jungi ni sim khya wa ka ne ba hapo ni hu headquarter ngimdon khle umdon uwair ubrio ban shim yakan og no ka rai khamtam ba de bar ki fellowship ba de bar ki project ba de bar ki proposal jungi ban bo abade ba ki medical leave ban declare ki result ter ki kam ba de ban leman kasni ban le ya kata ka kam lani hita ki kam umdon khle hapo ni hu namar PVC Shillong ke basula resign nanta shwaban resign uklam thung registrar tamu ngimdon registrar ngimdon finance officer shouldn't be way DR bapet lang ya kata ka finance department company ka jing nadong shadong da pipet ka jing jong ki student ki jing jong ki nahikai ba ki non teaching staff klapo sta khamtam ba kini ki por yang iba ki non teaching staff jong ki bade casual dan ki contractual
na hadar tering mata kipat yo tulap jong punai Disember. Balai namar undan beri hangtai ban proses ya kabil jongki. Undan beri ban approve ya kata kapisa ban siu tulap eki. Undi tang kata lesi ngimtip hiru ba don pisa nem don pisa ban siu tulap eki. Kata ro ngimtip namar undan kli apa nihu. Kapen iba ka up jing ka bakra wingi habo ka nihu ngimtip lesi nangni sakmat yo mi kijing hui bra mi kijing ya khi namar khantam lagi non teaching staff ki bala trish tam roshim na la kim yo tolok ngintip lesi kin sange terekam la ki sange terekam kanya kumnu ki department jungi namar hakibun ki department ki batre de tu ki trai ki de contractual dan ki de ki bala ka outsource agency ambil la kan nihu kan sadko abel kanum la punya sakmat alor mi la ban lupa ka jing e bakhrab once kini kijing e la ki staff kim don mentrai ngamtip mono mentrai pensngoi kita berkonyi wan kerang ni mentakas ni kat bala ni la pensngau te minister ru la suthu ka jing e jangi atrai bun simkhia le se hap karen badu chief minister ban ke bangi la ban le hapo ka jalla mar ke ni la le shadali atrai kene ka dan arban ta kamba ni la ban bhai naliang jongi ba ide ban simkhia bai kene kam ba i mai ru la in le kat bai la kat muka bor jongi in la ban le ke bangi la ban le apa jalla par ke bala ban le par ka Ministry of Education Government of India kata deka cik persang ni nak negara bangi wan khang ni ban kedui yang tak asli provisi bisa ong imtem mo namar provisi ula resign nado khasan tarik Disember kuma fitem nado tu kasni hado menta kasni khur mantri shu tegila khen pe bola resign ula e ka kam ka jing ka e ka daw ba resign na thaki bon ka banding ko e bangi sutho ka jing tuklar le se no shukla namar pi haba pabasha thung i kum PVC kadon kata ka jing sngoba untre kum u acting VC hapo ka campus tangba iman nado ba sha thung hado ka klipat ba ula resign no iman ula sngo jinjar bantre kam namar kabun ki jing tuklat sakoi ka iman naladiru umpa pania tingkho than bat usukla lane bat ka ministry usko sukle se ban resign ngipte Henry di bayi ne bet pada kumu provisi ile ka kam kat kum ka statute ngatrai undon e ban wet e tangba ila rahi ban resign le se ila smo e palat kata ka kam PVC number ba pi hap ko bar ka ministry hap ko bar shukla le se ismo suk ban e ka kam ban marshim ya kane shim kha ya kane ka kam ngatrai ka jing smo jumi na kalian association le bai i ismo suk ban resign ban shim ya kane ka kam ka bakhya jila ada ka state government kam simkhia ya kami ka kam badan em ka next step ka next step le se ka shong ki khna shong ki non teaching staff ni ya shong parkhat ben number pi shwa ban koi hakno kono ka extreme step ku mangi mo ngi kwa hi ban ya explore sha ki options kat badan ngi kwa ban wat ki lat ki lenti kum nu ban resolve de kan ka problem badan haponi ho ladang im don lat shu tengin ya shong parkhat ngatrai ki khna ki shong parkhat ki non teaching staff it nai ka ki shong parkhat lang kumno bangina sakmat yaw menta ngidang ya cha de kene namar nila ngatrai ki khna ila yo kawan kedu yo governor ngatrai bila ya kawod he kata ru menta ngalai kedu yo minister education minister of state ngidang wat kini ki lat ki lenti ba kumno banora ka chong sup chong sang hapokan nihu khamtam ngi kwa ba debondon uwei u head hapon nihu habom don visi pi kata di ka bakok sane namar menta ka alung ba kumbanang ya ka autopilot mode don kali ngimtip la jaya ya pon ni hui ki yo no hikai la ni non teaching staff la ni ki student la don no ke emergency ngimtip mono ban sim ya kata karai namar undon beri hotai kani ka penuan kani de ka jing le se ka bani ko ka daw ka de jing le jong shula namar ula kwa hi ban ko ya kan ni hu ula kwa ba kan ni hu ka de ban paralysis ade sya mata la po sya ta ka pot ngila paralyze ka university tamba ngin nak persang kuno bungia ki imbiang namar ni kwa hi baka kat ka Central University ka barim tam hapon northeast ka de ka school ba ka wala pau nam ha hau new shukla ula penhiar kadani ka hadu kade ka khlimat ba ni larong paralysis samanta tangba ni kum ki stakeholder le se ngimla mas ngap jarjar ngimla ban shong klikti ni habia persang habia wat ki lat ki lenti kumno ngin le ka ngila ban le ban penuan la at least ni don come away who had hapo ka institute kata de ka jing smo jung yaba mata ka ba jing kan du jong yo education minister ta kisni bi so ba
phi sohon ne ka jong Pe mo para beri rai keduk kumni te sngo bai don bai kata ka jeng sngo hon mo andre in ngi nget scam nama kumba ila kula nget scam ba in shim kya ya kane kam tam kane ka kam ka bangi dan kam oi khli apo kan ni hu kane ka in house ke bangila amle namar ngila don i PBC tura nama haba don i provisi ngimla bentung acting VC hapo ni hu nama ka statute kam bai haba don VC uneka provisi intra yang tak kam mata lada kumno i provisi tura i professor family marang intra ban wan chane i happen shai nama pila i happen media issue ambai I have no comments to make kata de jing bakla namar lada im ko aban wan chane i happen shai bha hapai de jing to nama i khna gila pha ka ka sithi ban karpati ban wan ham ni apo headquarter tamba iklam juba Jinsya lada imut benwan sini, lada imku aban wan hapo headquarter ben trei kata kam ngatrai dia ben ai daga jing tho. Mdi ben bu hasun kumni. I hapen pa ba hai i kwa i trei benwan lane ngamla benwan. Nomor 2 hapo la shim kum lada isim ke ka kerdan kum PBC imla ben ong ba nganung wan hapo headquarter jisa dia ben resign. In rengi ong ba Siapa yang resign ni ai kata lat kerpat i bawa letre ni pa headquarter nama kata tangga campus tangga tenak jengi kamin ke deka headquarter hi lada imko apa dia benwan headquarter ide ben perbata kata ngi yo minister ngi kerpat ba 5 cm lese hi ban keren i ide ben pensai ke lada imko apa benwan sene ai daga jing thok ba imko apa benwan sene bangin susu ba kat kum ka statute ngin kerpat yo senior most professor berna poka ni hu campus man shimti kat kum ka statute ya kena kam VC nomor ka statute kang apa undon provisi